Shubor nakaslem jong Nonglang Hima. Ki Doktor ha kajanmit jong kasngi ningkong jong katayo. Kilawan biang ban kmi Ïaka Koit ka Khiah jong chairman ka Green Tech Foundation. Uba H ban siudor Nonglang ubala song sha Thngan hamadan malki lasan sngi tenter. Ka Jingshah Thngan uba HB Nonglang kalong ban dawa na kasor kar jilla ban wengno Ïaka project hadowlenong lumpongdeng. Dito ang kasit na. Dito ang